Ada, phi sohpang leh leh kumno ïa nga. Ta bu. Nga kiss da bre de. Ong lih da katno ite. Ong ai, kata kong si kejak kata cha te. Da chong pyrkhat biang ne. Tim lem no kai sumen sumen lem ne cha re. Wah, tang nang mut dih kai hati yung phi ta. Phi mut dih hano re? Nga mut dih kai ha ta ta yung ki marlok. Oh. Ta dei nga mut ong lem ne ne nga ong da ayu de. Nga mut kan hap dih kai picnic noh mynstep ne. Hano phi mut ïa dih kai picnic? Eo, hai da chong sa ngin sa batai mai kita ki. Te nga mut ong lem ne ne ong da ayu te hai dih kai noh ari lum step da man ayu ngan sa kan hat bad mai te ki paralok lem u dei bad tau di gari. Dei marlok ar nga. Te da ayu te long dari tena phe phe en samla te tena phe. Da lah te ri tena phe ïa kma noh ar tau samla te sa nga ar u tau di gari te. Ïa si kynjah ne da khlem en re bad kynthei. Dei kai picnic lem te da. Uhu, nga te nga en samla roi. Oh. En samla hano roi nga. Ta long phi en samla hano re hok man. He, en samla hano roi nga. Ta en te nga dei wa roi long nga. En roi nga sa. Kaya dei da nga ro nga dei bu ïa en samla re man nga sa ong da ayu leh nan kan hat ïa phi marlok namar mai. Ta sngi kai thlei re ong. Tari te ki sa beiñ ki bru ki ong o u te tat khun samla u en wa re re. Lada jait da en phi te bu phi dei man kynthei te ki bru ki ong o kate te ka dei samla phi te. Ta na ka beh si kop khan rangbah ai kata. Ta te da ayu te long ta wa da ong wa ai beh si chaprang. Tari nga ton long ngan chu ong la ong mo. To ong marlok wan sa le yo mo. Te nga mut ong lem ne ne ba bu phi wa phi en samla hano re. Ta nga wa en samla hano re te da ayu te ba se phi da long noh samla nga ne ma si bang lum step da. Ïa dei ta chka picnic. Eh, nga te nga leh roi ïa phi. Eh, duwan ngan ong. Sa kawei wa i sa da bei marlok la te. Na ka ayu ne ka daw bu phi sa mon re ïa nga. Eo nga mon re ïa phi mar che phi rit phi swai kumno i phi sa ïong. Eh, ka sa ka dei ka dei phi rit swai re nga te. Nga ngeit re long kata long phi dei phi mut. Jot ïa ki bru. Oh. Ta te da ayu te to khunan ïa nga bu. Sa kawei nga bat ka duk bat ka mala bat ka ïong kumne te da ayu te. Ngan shu ïa ong noh nga uwei marlok nga uta te. Sa dei man u ru pule ru ayu te. Ka dur wa biang ka rynjing wa biang. Ta u sa rukom ïa le bor wa ïa uta la biur ka khap sñiuh wa nan u Neymar ba thek. Ka long ka paralok phi u long kumta. Eh, sa ka li phi da chi ka bot. Anai da nga te. Wat da nga chynrang ka chyntlep. Ong chi khan chi. Kop ïa ta bru. Wa pynjing sñiuh ta sa ka dur wa sa li. Sa khan ba ïa le bor nan te hane than hane dui ïa le warat dui ïa le la hawei. Te da ayu ka mut long phi da mon dei re ban mon kai phi da mon man ïa uta to marlok bu ong wa. Eh nga te da long kumta te ong ïa le kai bor wa u khlaiñ ong lem no u khlaiñ bad u da li ha bru man lem ta te nga leh bad nga leh kai roi ïa uta paralok u phi. Ai che phi da chi phi la chi te phi sa thlep. U li u khan u ong man rangbah bha te. Bu wat da i chynrang ro bu tad da tad ïa tuk ro bu chabrang namar. Khan e salam. Te da ayu phi da man mon man lem ta ka mut. Ngan sa ong wa. A ne phi lem no wat. Ïa kynduh ar phi a phi ma sngap. Ha ka mon ong phi ïa kata. Sa ong phi sa u ïa kynduh. Te nga sa ïa ngui kan hano nga ïa ta u. Ai phi la chi gup chlek chi en phi sa rap sa kynthap la namar. Kodor. Che da. Phi da ha kine ki thaiñ Nongstoiñ, ha kine ki thaiñ sor, kine ki thaiñ jan jan kine te. Ïa uta te en man challenge nep ïa u re. U khaiñ ka dor ne. Hadalor ka khaiñ lem ka ung lih wa u long beit nan phareng ne, da dei rat ne, ka seng wi ne da chungi ka dor. An ne phi la chi tip sa thlep long. Ta te le em tang wa ngan dei wan noh da ïa u ha sa ngan sa lam kynhat ma ïa uta u marlok. Sa ïa kynduh ar phai. Long ta pynrem rim ta wa ïa nga wat da dua la khaiñ ma kena tan mar u dei man marlok ma te dari u sa ong kumno kumno ïa nga to marlok te nga beit shabraiñ. Nga sa pynrem leh long ta ïa phoi te nga leh rui namar phoi ïai. Ïong ke rit syrnam. Nga dan de che. Nga ki bun ki ong ngang ki bru lem ta long. Nga bun nga sngap re namar krat nga kawei nga sa duk man de nga. Cha kyrñion me kat bugi ñion ki bru long. Phi da tad ïoh man ïa u te tip la bu blei shu da kyrkhu te nga da tip la bad ïa nga bad ïa phi bad ïa uta. Te tong ma ayu wa ngan dei wan noh. Phi ma dei noh ha ta ïung ta marlok da ayu sa. Ngan sa ïalam ma ta hno ha sa ïoh kynduh ta lum step ngan sa ïa ma. O da ayu sa shu ïa phone waroh sa shu ïa buji mo. To ta ngan dei wan noh ma ta. Ane tin di gari te chan. En ri ha ïung chan hanu. O me chong wa ne mo. Wa thot ma ha ïung me ta nga kle te ki marchan ïung ar me. Ong o u dei kai ha ta ha dum ayo sa u. Sesem ma u dei hanu a u kai hanu re. Nga i thur ma ha ne ko. Mi chong chep mi le. Kai Free Fire mi le kam ayo kate khanuk nek ti kate wat dak wei hi la pam re. Ka bu nga em program re ong di kata sngew ong. Nga ha ban chong kat nga nen le kai da game. Tang nga sa thut khnang ïa me. Ko en ka wei kam ka bu. Da me mut. Long nga ba dei atu re nga le atu ta diang en me da sen me sa tu lipot. Kong si bang en me. Namar ka en ka wei ka bru mynnin. Ngi kundu. Ka lei ïa. Kata ka wei marlok ar nga ta bu. Ma ka lei samlang ma ka lei re. Ka lei re tu da me. Khynda khynda nga ka lei. Ka lei re khynda. Te. Ka lei no pyrchang nga ong lem ta. Ba ka biang en me mi da mon. Long ma nga mut lem nen me. Hai plan idea. Namar me mi hap ta, mi hap me kau. Mi hap ka dor, mi hap chut player. Bustel. Chut bustel kau re. Che, me chut re bustel te. Ane. Lok kali ïa re. Tat chut melo mala. Mi da chynrot. Pu rut sai. Da rut sai na da rut mal sli ïa long. Mi da tad la pynlong pliak bha ïa kine. Sa ta la ïa te. Her bu pu da ro ro me. Mo tad li bar ngong wa ta bru nan phareng uli. Ta mut phi la dap ïa. Ta mut mi lem ta ïa snyu. La nga dep ïa kren la ngwa ar kata ka. Kynthei ksomok, mi da chiu ksom bru. Wai, da mi nong mi thlep te mi ta diang. Mi da man de. Te am da dih ri ta diang da sa dih lum step ïa kata ka chong ku ung ku ching mui. Ïa ku kata de pat lap hare mi nga. Ta sa dih lum step long. Mi ma lem ta ïu snyu wa da. Mi hap slek mar ong ta bru nan mi mar thek. U sa sta de le bor ta mi nga chu thok man ta ri de. Ta biang. Che. Ta ri de kuj mi. Ayu mut la ta man mynri ta diang. Ngor kum dei wa da dei stai. Dei ri man chu dei dan bu mi kai system kai yu che kai hap re. Mi hap kai fashion. Fashion kai mo. Kai pynjing bar mo. Klet thlep ïa mai. Ta le mnu hai ïa dei wano sa chu kre em step che step. Ya. Ha sa dei mar kata ka bru ka ong la. Ma i por 11 shiteng. Pynlar hau tu dum pu chnok. Ta de ne game no bak no mena nga ne game. Tre bhai tang ta ngan sa ïa chnang wa. Ngan ïa chnang wa swek. Pynriam jilij beiñ me. Jilij ne me sa de. Tan me marlok. Chnang wa. Ta de. To hai da ayu hai sa. Hai da ïa khublei mi mi la ïoh kata ka kam. Da ayu hai. Ngan dei wan noh ma hai sa le em ta. Besi ilaj mui hai yung ji. Ani sa ïoh kynduh lot ha te lungte tu bu ïa kynduh chi kylla tama. Sa kynduh te hai sa dei. Mo, ka biang ong kata. Ïa, to. Hai mynta. To, to. Ïa me hap. Leh noh kata bu ong ma ne mong. Leh noh kata me hap. Da ïoh hai leh noh kata bu ong ma me ma leh som noh ong teri tadiang ïoh bu ka sa ap rat. Ka dei chang. Ma nga leh kut la nga pyndem noh ta ha pynnon me. Ïa pynbiang me. Te lam la lam la ta ka. Phing phiang. Nga ra la. Biang biang biang. Oh, ne. Biang. Ne. Ai ka chang ne ne. Ayo ngan ïa. Ta ïa ayo ma. Hanan abiaran sanga kwa ji la. Mai wut ne nga abiaran. Eo, ka mai eh ka abiaran ketika. Ta ne. Te bu ong ma me, tarin dan de. Ane, ho me me da. Dei kumti ne me. Ap ngan sa chna mai sñiuh. Long me da, ayo mut ngan leh chna mai ma biang. Kati kati mut ïa me ka la thlep bait. Te mut ka la chi ka ong li te me. Ano ka la man. Namar nga ong ma la long kum phareng te ka mut. Ka bru ka la ngeit me bu me la lih har te me. Ka dei ka tan me nga sa ong ma. Te mut la tip top. Samha. Pat biang re. Eo la chan biang ap. Kwa ji la. Da leh, da leh de ha kata ka rukom ka bu. Kawat ka da chi de. Kabat mon me. Tare te ka mon rin me. Me ta nan long nga kwa ji lan me. Ai da kum te man te. Mosung ya. Tip top. Ka man le ra man dan nga tip top lat me ka ïa khana. Nga biang rat ne. Te la de. Mado ka man le rat ka de te. Ïa me te di ka ri nga tang ngai te dot dot man. Chet ka te ko la re. Benong ka man. Mar chi ame ka la. Chu rap or thlep beit me ka la khan palat. Biang. Te te la te top ap da ayo ngan ïa chna sa ïu sñiuh. Mar. Me me long beit nan u Neymar te me. Ka dei chwing me nga. Long chu che ra ka kyrteng. Ko ngal dep ong la sa bu long nan Neymar. Ka da tat ngi ka la. Biang. Te te la handsome. Te te da ayo ïa. Swiak. Chol eh. La swiak. Ïa, de ïoh bu ka sa ap ra. Ïa. Chet la tip top ne. Kane ka ban leh rat. Mut ïa di no. Ïa mut de kai ta. Kai ha ta. Bro kane ka man leh rat me te ngan ngai jur. Oh ka tau me ka ap la tau. Da nong ka man leh re kane me te. Oh tau me ka ap la tau. Ayo me ïa me. Hei la slem. Nga la chipang. Oh, te kung na u. Dei me ne ta bu ong ma ta u. Neymar te. Long ïa hap man Neymar. Oh, dei ngai. Ani hai khublei na ne kynduh nangkong. Ta long kumno u biang a kumno. Ani da kumno iti biang ei ani tkal ong lih da katnai ban ïa nga kyntu u nang mai lih u nai ta. Ka dei kata ne nga. Nang mai khai. Dei kata nga sa ong wa. Ka ung lih nga ong bu khna ar ku sada ka chuk dei kung. Kling kung ayo dei. Ani ong lih da katnai te. Te nga dei nga ong hai bun ktien ri long da ayo nga te nga dei wan noh me sa ïa sngap sa phen mar nga nga ta thui alam khnang bu mar ne mar lok ïa dei man la pau nam mong ha pyrthei. Ito kata ma nga dei noh phe da ayo ma sa ïang ïa sngap dei phe bad ar te. Ïa nga pha leh ri nga khleh nga pha leh ri te te pha. Te na nia nga u dang mai mala lot long. Te te phala. Phala chak kwah te te. Nga de nga. Ta leno ta nan bu ong ti barang mene ong bu phi nga sian ta nga nga phi sian ta phi. Leno phi sian hok nga nan bu ong barang. Nga te nga sian hok ya. Nga te ïa phoi te nga kwah beit ïa lam noh ha ïung ta namar bu nga. Jimon eh phoi te nga kwah beit ïa lam noh ha ïung. Ta biang ba nga nan nga kwah eh ne nga nan. Namar nga la dei man ta por ong bin ïa. Ah, ya. Ta ïa. Ta nga de nan bu la ong barang de nga ka ju nga nan ong barang wat. Long nga nga beh sngew artin se phi ne. Ha nga nga en artatin re nga nga te nga jimon chicha ïa phoi. Namar kat nang phabru ong phoi te nga kumsu nga te ka la hun. Ban ïa lam noh ïa phoi phabru. Lano ka phi da sngew thait hai chong thait diang chwa. Ya, nga nga ro nga sngew thait nga ïa mon hai chong diang khun chipang. Hai sa khui wan lot. Mar nga nga kwah chong thait diang chwa ne kwah kren bha diang. Kwah kren khana diang chwa mo. Te hai chong kai diang chipang hoi. Ta lano ta nga sngew mynri ta lano ta chwa bun di wan lar ha ïung de. Nga kwah kdoh ne phi biang. Biang sa le ïoh tong kdoh phoi to kdoh ne namar habu nga wa nga la en ong mon jimon te ïa phoi to kdoh ne sa le ïoh tong kdoh. Long hap khap ni khmat re sa chabrang re nga. Juam lin re. Ne chabrang ne ïoh habu nga la jimon te sa chabrang ne ïoh to kdoh ne sa le ïoh. Ada phi pala lem ta ïa nga. Ta nga tabu nga kis dap re de. Tabu phi ong ta kdoh kini phi bad ka pang te. Tabu nga kyndit nga. Nga nga sian eh phi deng nga nga pang ne nga. Ni hi phoi te. Chubat ka pang le no nga. To to le ïoh re ta. Nga nga sian eh phi tang mut nga nga kis dap re de. Kala no man map lot dmanya. Eh to to le ïoh re. Ha nga map to to le ïoh re tang long nga chu kyndit bu phi ong ta kdoh ka. Chubat ka pang te nga chu kyndit to to le ïoh re ta. Oh ta le no de nga beh sngew chit eh na jua ïoh kis re ang. Ta. Phi da chit kumta te di sait khmat chwa diang ha te ka um, te ka um wa ka en. Hang. Te ka biang. Hai ta sait khmat chwa. Ani, kita aja dekat tu, nak kelala entah dah kuai kata. Menui, menui pernang beta roi kemut kedur phoi kemut. Kalau nang utu phareng kata mas sait kemut. La long nang oyo ni ngati, ni ngati nga la chi chapti kedur phoi beli ya pita we ya ni kesa kelah du kena kena kedur phoi. Sikam le ya kam nga. Ta haba phoi kata pla sait ka khmat kemut la long da kuai. Ani ta de. Nga te manang jing phoi nga te nga di wan noh mar ka dur phoi kala kala bak la bak. Kala ïa pher. Nga te nga di noh, nga di noh. Se, de ïa kam. Ap se ap. Ho. Ap se. Bene de la dei u chet la barang le.